Sa isin man ay kapor man tang adap da ka jing sungo yu blay bang yo bat banya kren biang bat pi man sam sha pi ya ga ni ka tin ka jong blay ka ba im bat ka ba don bor. Tading ta kwa ban ong ifi ga ni ka sngi haba ngapin sngo ni ka tin ban ni sha skor ba ndai tang bigilong kinong snap and ray pin long ro kinong le ya ka tin ka jong blay. But habang ong ifi ban le ya ka tin ka jong blay kan ya persha bi ba ka tin ka jong brio. Bading ta ka penlong igi em ban sngo ban shakriu blay namar ba kasur ka jong brio bat kam dam kasur ki pat ba bun sien em ka kren bat ni sngo te ya kasur ka jong ki ban ya kasur ka jong blay maru blay bu kren bi leng ba ka ni ka tien blay bu kren bi leng ba ki ni ki jing tho but habang i snap ya ka ni ki jing tho abang i puli ki ni ki jing tho em kalong mar khong pong ya ka ji kai jong brio. Tading time ladang shakri blay wat snap ya kasur ka jong ki brio. Ni tang bla le ki way nang tang bagi be bon ki le e kata kamut bakal adai lut. Tang namar baki ki way ki menjur kam dengi ban go with the flow. Lane bagin shwe ya ilang nginya tu ilang kat kum ke jing ong jong kita ki babun balang. Kan mau ladangi bot ikaktin ke jong blay nyawi gi ki bakam khala. Nyawi ngi shisha ki brio ki bakam per but kiba le si kita kiba bon balang kin shun bat kin isi bat kin nyong thala yangi ladang ibot shisha kat kum kaktin ke jong blay tading ta ublay shimla khot yangi bangin snap ya ga ji kai jong kan ga perthai ni ban snap ya ga ji kai jong kita ki ba matla ni ban sha yalam ha ga ji yalam jong kita ki ba matla namar ladau matla u yalam yu matla baru arkin hap chatliu ong kaktin ke jong blay bat kataru kalong ka jing shisha baladang ibut ya kaktin ke jong blay ladang ibut bi tek kan ma ha kapor ka jong Elijah sa marwe wat lada ki don makana kita ki we de ki nong itu lupa hanrei u hap ban ya marwe baru blay kan ma kan ni baka example ni ka nuksa ka ba crowd kalong bahabang ibut yu jisu kan ma ngin sa marwe bagata kalong u jisu u sa marwe hagading pna kita ki biadon lang batu ki bay jan lang baturu kim dut de kim shlan de kim shlur marublay ka lenti ban bot yu jisu kade ka lenti jong gading pna kam de ka lenti ka basuk kam de ka lenti ka jam ya ka bangin shua bot lang ya ka bangin le lang kum baki we kile tading tala ngi bot ya ka tien ka jong blay ngi haban bot bi tek ya ka ba ka tien ka jong blay ka ong tading ta ngi puli ya ka tien ka jong blay na ka Deuteronomy saw ar ka kren ba mlong te ban pentam mlong te ban pendunai ka tien ka jong blay ta ka de ka ta ya ka ka ba ublay ukren ya ka ba ublay hikai ya ka ta ken ngi hap ban ko ngo ka tien ka jong blay ka ong kum ni pinam tam ha ka ta ka tien ni ka bangala hukum mi film ni pendunana ka ba fini osumar ki hukum utrai ublay jong fi ya ki bang ngala hukum ya pi tading ta ka ba utrai ong ya ka ta hap ka ngo be tek kan ma ne ka we udan we brio ubala jit sim uday rusim jek Israel usim benengkong jek Israel baruta uday usol uday brio ya ka bala thung sim hoi daga jingtip ka jong blay Henry namar ka way na ka daw ka long namar bu snap ya ka tin jong pat ba uda snow day ya ka tin ka jong ki ba uda snow ya hap ya ka ta ka jingong ka jong ki bat ka ta ka long bagi ta ki pat ba lene kita ki nong buat ki jong u kita ki sipai ki jong u ki ong ka de yangi banyalam lani ban pensa ya ki lang brot ki basna ya ka bangim ngenom peniap ya ka bangin ra ya ki shalashnong bangin a jing kenya show blay mawi kani ka way bo blay la dab ong yaw sol ba haba malile tama bi amalek medemen peniap lut bat sim bat brio bat mrat nadong shadong nai pensa jing im ya kano Henry usol anda hula poi shi kata madan thama uklet ya kata instruction ya kata jing batai ya kata hukum ke jong blay ula kum snap no ya ka hukum jong ki brio ya ka jing ai jing mot jong kita ki babun pai lang bola sngow day no ya kata jing ong ke jong ki bat kum ta ula le ya kata jing ong ke jong ki bat ka thin ke jong blay ki tho ingi habangi puli ke kitab Samuel ka ba lenong ka ba khatsan ni kitab ka banin kong Samuel nong ba khatsan dekot ka ba arpu ar ka ong tiu Samuel ong utrai sngo bahama ha ke jing ai ngu thang ba ke jing kiya kom ba ba ka ong ya tin utrai fi uni
umut banuan ra ke jingknya. Siya utray, kata ka jingknya kabayo ay, kabamdan kano ka sacrifice, kabamdan kano kata ka jing siudor. Kin mauladang isyakriu, blay ladak amdan ka jing siudor, ka jingim ka jongi. Nginom la dalay ru banlong kata ka jingknya kabaw blay padiang kata ka jingknya kabaw blay sungobha. Lada fi buat yu Jisu lada kamdan ka jingknya ka jingim ka jongpi. Kata ka jing syakri ka jongpi, ka jing IT ka jongpi, ka jing le niam le rukom ka jongpi kalong ka baleno ay hakmat jong blay. Tadeng ta fi buat yu try ong yang ni ka way ong no. Utray sungobha ma ha ka jing ay ngutang. Bat ha ka jingknya kumba ha ka ba ko ngo yu tin utray. Tadeng ta ka ba kam kong san kalong bangin ko ngo yu try. But you see bangi ko ngo yu try ka don ka sacrifice. Ka don bet kata ka jingknya ya ka bangi haban IT. Ni IT no eladi. Ni kendo no eladi. Nagabanta kitiki ay barok ka bangi ken koridor yaladi habangi shim ya kan kalenti ba habangi ko ngo ya utray. Tadi ta ka Bible ka ong shu ang ni ka ong. Hakmi ka ba ko ngo ka kambha man ki jingknya ba ka ba shashkor ban ki klen ki lang so mo. Utray ukran syahang ni ong ka ba ko ngo ka kamla shibun. Ban ya ka jingknya ba ka jing shashkor biang ya ka khtin ka jong blay ban ya kata ka jingknya jong kita ki klen jong kita ki lang so mo. Hang ni ka ong namar ka jing le kiat ka long ka pop ka jing le bertong ka jing le kiat ka mut ngile persya ka khtin ka jong blay ka ba blay khlam ong ngile ya kata ya ka ba uklam batai ngi pentam ya kata ngi batai mangi kata ngi thau nang hi kita ki ek bor kho ya ki niam ki kom ki jingle niam jingle kom ya ki sngi ki ya ngi bo hi ngile hi kita ki ek baro bat ngi bo sngi kerpang ngi bo sngi kata ka jing mani kata ka jing sngi baro ngi bo hi daladi. Bat ngi pet shisha mo ngi bo sngi kha Jisu sngi yap Jisu ngi bo hi wat ki sngi mi pat jong tra ngi bo hi kita ki sngi mo ngi bo kita ki sngi Pentecost ne kita ki ek baro na kwa ban ong fi la da kam dan ka jing tho na kwa ban ong fi la dang ila lat ka we ngin lat lot baro khat la lat tang khniat na ne khmat kan ma ne ka we bo soitan kwa ngi bangin bo tik ka tin jo blay kwa ngi bangin lat mde ban lat buon ban lat sotan khniat but you seen ba lat khniat on nang lat kalau mitik kumba tho matang umistri ne ba tho mo ha kata ka jik tho ba shna jing shna la da lat kin dia jik sai nang ni kat manang yat ka nang lat bun tadeng ta kwa ban ong fi ne ka sngi ba usol usim jong ki Israel ulat ya kata ka ba ublay u batay ya ka ka ba ublay hukum ba deng ta ulat no sunan ru na ka jinglong sim ka Bible ki thu ingi hang ni namal ka jingle kiat kalong ka pop ka jingle bertong ka jingle kiat ka jingle persya ka tin ka jong blay wadong ba ublay un sungo bhala ngile kita ublay la da khulem batai am wat le start ngong fi la ublay am khulem ong la ublay khulem hukum yangi wat le start na marba yo ba kata ka jingle ka jongi kalong persya ban ublay kini kimut ban ajing knya shu ublay ban perso bha yo ublay da kata ka jingle ka jongki banwan ra kita kilang berat ublay khulem pa ya kata kimut ban le nang ta ublay kimut ban ai buram shu ublay khulem pa ya kata bat kiki le ya kata haga jakabo ublay un kemen udah long persya ban yau sol nakwa ban ong ifila da ublay khulem pa if ban le what you let start la ublay fi khulem ong ang what you pen tam dat ne what you pen duna tat ya ka ka ba ublay kren le bet ya kata tading ta ka jingle kiat ka jingle persya kalong ka pop ka jingle bertong ublay wi si kinong le bertong kwa ban ong fi gaba kaduduk bau sol uyap no senan ka daw kalong pit nong baru pra kay tu ingi bu le kanong endor kanong le bertong ba dehing ta baka dukut no senan thoi kata ka jinglong sim ka jong batu sol batu ne kon ju ki haban yap kata ka matma bal kawan sisya kata ka jingyap kawam dan ba penyap iki hinre ki dung hi dalade bat ki yap ban ngi i ya ka jingtem ka bawan ka yeng ka jong sol like im stang mepi boshet ukon jong Jonathan hadin yi kawan sisya kata ka jingtim namar ba ka jing bakla jong ni upait jong ni parat ngalaban ong namar baula satla ya ka tin ka jong ble ka jingle kiat ka jingle persya ka long ka pop ka jingle bertong ka Bible ka ong hang ni kata ka jingle mutlab kalong ka pop ka jimane blai tau ber terap ka jingle mutlab atip bamdan ha Bible atip bakamdan ka tarik sngi kha ka tarik sngi yap tarik mo kata ka sngi mi ipat ladang
Kimdan kum kita lani boleh kelam ong i ban le ya kan ni ngasusung lengo apa menta labu so kita rik na banginya rakhe gi kita ki rakhe kasni jong ka kami kasni jong khupa so la shai so kasni jong ki ksoi trung inya rakhe mar boleh ngi labut pelat ya ka jikai jong ka perthai dan ki niam le ki baya bot wat ya kata ki jingele itru sau trek u February hana ka ke Valentine's Day oh ngi Valentine baru Jisu ngasusum merke baya kata boleh tang sau trek sa mdai man kasngi bangin ya Valentine ni bangin eat you try ha tagadi kata kwa abad ong ifim di bang criticize nga kwa abad ong yo ba pido ya ka beneng yo ba kata ka jingle ka jong pi yo ba kata ka jingle ka ba shubut lang baru ne pat ba am yo ya lam yo bre shakla yo ya lam yo pi syakata ka ba long penban ka jingle mutlak ba kata ka jingle bertong hakmat jong blai ka jingle kiat ba ka jingle mutlak ka long shisha thik oktin jong blai kum kata ka jingle bertong ba kata ka jingle mutlap kum kata ka pop joga jing mani blai thau ba kita ki terap ka jing mani blai thau nga kwa ban ong ifi la blai la ong ifi ya ka ban le tang ya kata tadi ta ban but shau try ka tan fin le chikom ga jimen baptis ka tan nga kwa ban ong ifi bandon bat ka balang kham tam nya don lang bat ki but shai tin jo blai ka tan namar le sakren sakren ni bayeng basem sakren baro namaro yok yong fi bile riu blai tan fi le riu hok tan badai ta kwa banong fi am fi le tan nim tai namara kwa banong fi shisha haka perthai fin long ki briu le se kum ki alien fi put jau jisu fin long ta ki briu ki wan na e pak space na ka wai pak space na ka wai pak benta namar ba balai pa fim dai tu jong ka perthai tarau ki briu jong perthai kin lengo ya fi da yadi mi yadi lang re da ya ong ya to lang shu ong ya kren sneer shu la da ong ban ya klim banya auria mle shu ladang iong ban le thok igani kata mle shu baki bri jung perthai ki lengo marbalai afim dai jong perthai yo bon sien pat yo ba ngi kum ya mencur lang ni yo ba kum nora ngi kum but lang kan mau ba yo oblai weng no fin gi jung sim kan mau ujisu ka bible ka ong kita jing pen pau ka nong ka baning kong ka khot ka basan ri ke thu ingi hang ni ong hau tau bla it yangi bola site ni pop jing na ka snam jong hi bola pelong ni ke gis im ber ki ling do hau blai baru kpa ju hau tolong ka buram ke jin syar ki bam jukut amen bola pelong ni gis im ber ki ling do bala dala pelong ni gis im ki ling do ni haban but ya ga jing kai jong unius im ka bible ka ong hang ni baru Jesus Christ ulang plau bala ban shania bala kanan kong ni gibayap bau nong sensyar kis iem ka perthei dei mo us iem kis iem utrai ki trai la daula jit ngi belong iem ngi haban ko ngu ini us iem jong kis iem lam da kom tau iem sol udu no na ka jinglong iem pet yo bangi du no ru na ka ni ka jinglong iem la da pen baptis e fi tang ba pipim ya tho re kata filan be ya kata badai ta fim la ban plapat shaki wei na marwa balai kata ka jing shakri ka ba pipi dan nang to kim pediang ya kata ta ka daw em ko abanong fi haba kim pediang fi pim la ban pla ban ya tho e ki wei pat ba hap le kum ta na bar fi le e kata pat fin pla e kata filong persya pat ya kata ka jing shakri ka ba pipi dan pim sung yan jor ba kata ka shakri ka ba pipi dan pile e kata ki e ba tin jom blai ka ong kata fin kwa ba ban mi nang ta fi kwa ban dan sa ang ta pilong asap yu blai kwa ban ong fi pilong asap iginong yalam jong ka balang filong asap yu blai filong asap yu gibril tadeng ta kwa ban ong fi lala fil ada bende ika ke jim baptist ply thu bai ba kamlong ye ka jan ka bla site ban chu set sa klem da that ban tap direct ha ka duli yo aba ka sma utung yo aba ka pot no tadeng ta haba fila dep ye ka ke jim baptist ba fila dep shisha ban pediang yu try fila nget bagani ka dei ka shisha that ele de ai ba ki bru kin tip kenang ba ki wel kin tip ba ka fila ka long ka shisha o ngamde ba nga kren ben yo no ka ne ka por kwat so thu baklai nga keren ya pi ki bela tip ya ka jisi sha ki bam tip ngam keren ni kata ndoi gani ka dei ka ba kongsan ka bu jisu ru ulet shaka shaka wa jordan ba ki brief ki new e ya kata ndei bu le haying ne ule ka bari ne le tang tau ja no em ule ya kata khmat upat ba baru kpa na beneng udah keren ba udah ong uni ulong kun janga habong it nge so ba e kan ka jingpla ka testimony khmat juki brief ba ka testimony ka wan no blai ba kwa banong fi kata la da filale panomburi ha kaya than kata nai kaya than tadi tang ong ifi jisu kren mit daga ba e ong e no itu nong lam matla bala matla u yalam yu matla baro arkin ha matlio na ka ba ong ifi ka diga e than kata de la fi buat yu jisu ngate pin sha shun pin sa sha khain thala pin sa sha khain bomman
Kinong ifi uksui bahaya uksui bah rat ba la rung api flash elam bakla kumta ter kin ong ifi mal kata ke jing ong mdei bu blai wong ba ong ki breu fi singap ka sur jong no fi singap ka sur jong pa ba abawan ban penduk mesim ifi bolong persya ifi ni fi singap ka tien ke jong blai na hauta uba pi bat uba pi shania jit ma pi ni tau sim sol ujit ya kasur jong pa ba ujiet ya kejing ong jong kita ki pat ba ujiet ban ko ngo ya kita ki jing batai jong kita ki sipai ki jong ha ka jing sha kumusiem uday man penyat ma uday man hikai ma yu pat lang jong henry sha penyat kala ban ha kita ki sipai maruting yo do brio tadeng ta finapai ka ban kong ru Samuel ha ka jing sha ulaya kut ta baru sol ba unwan sha ta ulo man aya ka jing kenya Henry usol usyap tieng yo bagi pat ba gi pet no pina do bas lang tieng gi pat ba he u klam syap tieng yo shakri jong blai klam syap tieng ru yo blai ba deng ni bu usol haga jaka bun up you Samuel u klam up ni puli ni ka por gal nong ba khat lai ka khot ka ba prag ong ni te ula up news ni hado ka ta ka por balabu Samuel Henry Samuel umpat poi sa Gilgal bagi ta gi pat ba klesa kamano ana baru sol ong tuan lam hang ni hanga iga jing aingu thang bagi jing aingu punya suk bat ula aingu ia kata ka jing aingu thang tihaba udang shula aingu ia kata ka jing aingu thang hakmi Samuel ulawan bu sol ulami ia ka balik tani ba unyo kublei baru Samuel ong mele ayu baru sol ya tu namar bangalayu ia kibriu kila sakamana nga bat ba memwan ha kita kisngi balabu bat baki Filistia kilay lumlang hamikmash. Fiyang niu ting, uang baki pat ba. Yung ado ipat ba. Tadi tala da kran ni kajing Syam, pindo ipat ba. Fikran ni kajing Syam, kamaong ipiu Jisu. Kran mi kajing Syam, udo ipat ba. Kipat ba kim tre ban buat yu Jisu. Kikwa tang ya kikamba, kikwa tang ya miracles, kim kwa ya kajing kala. Kim kwa ya ka jing penem ki kwa tangi ki kamba ban your blessing ban your jingle ko ban your jingkot jingkia re kim kwa ya ka jingkala ka bapura kim kwa ya ka jing penem ka ba pentikna ki ya ka ta ka jingem bam jikot ki shukwa tang ya ki jingle ko ki wan san hajar ki wan Jisu ong iki ngolo da psaya ki sa shipang paru Jisu ong bami na ka do junga di ni ka snam junga baro ki thot bagi pet no bo da kli ka jikli ki snan ju baro khat arngo ru ong ka piru pinya lai no na kom no na ha piru pinya thot na kom no na pi ngakwa manong ifi abu Jisu hikayam ong I don't care about people henry ngakwa manong ifi bo Jisu udon ya kata tangaway bakata kalong man penso bhayo pa jung ubha baneng ndey ki brio ndey pa jung ubha baneng ngakwa manong ifi kwa ban buat share try atip bagi pa ba kinong percaya ifi Nalito man persobahayo kupaji fi bhabaneng persobahayo konjo Jesus Christ. Bodi man sim ko ibakran bakta ifi. Manada pinang persobahayo ri persobahayo kibriyo pindo ya ka jinglong sim. But ndai nang kata ka jingtem kala banwan ro. Hado ka ying sam ka jongpi. Ki konjo pi kin sakma. Pila ilamiki ka jingsha. Repim la ban sha ka jingsha pi penja no ki fi manchu. Na fi let no sto shabai suya de jingmut na kwa ban ong ifi lada kata ka suya de jingmut tangbat kibriyo la kami ada jingmut bo blai ki kon jo firukin sakma bagi kon jong firukin long tek kita ki kon jo Jonathan ha ni shirkai lita ai bangin kongo ya ga khtin ga jong blai o Samuel du sungungnya sisa namar ba mela kentat ga khtin try mauru ula kentat me na ga belong sim te usol ong Samuel ngan ngalale pop namar bangala palat iku kumutray bari gi khtin jong me ngala shepti ngi gi pat ba bangala kongo gi khtin jong ki shepti ngi pat ba ko ngo so ni khtin ga jong ki re me tanga kerpat me toma ni ka pop jong nga ba tuan phairan kat bat nga bangan yo mani utray adin lale pop le persya kwa ban ma ban shakri biang utray ban mani utray te Samuel ong usol nanom like hai bat me ama mela kentat ya khtin utray ula kentat ya me na balong sim lor ki Israel au Samuel du songya ada udah ngia hero usol namor sutu bo Samuel udah shakri jong blay compromise baga khtin ke jong blay tadeng ta ka ban ong ifia ke ngi wala ming ni compromise tan bakan ke percaya manish pen biang ili bani adjust sila dia bakan ke percaya buat utray dan adjustment kalau mai tanggawe buat you try na kentat you tangkat ta
ngin dua ino ni kasngi bentang ngai bu trai ai boring in ba ya kai fila tip ya kai ka ba fila nang ya kata pin bot ya kata pin le ya ka ba pin pat tip tom le le hin re ya ka ba fila tip ba ya kai ka ba fila nang ai ba pin le ya kata kat kum ka ktien ka jong ble ngin dua ni ka por ble ai bor fi mara pin dei pin srim de rangkat pakan ni perthai ne fin long ban pin srim dor yal di badu jisu bat ban dor yal di kat kum ka ktien ka jo ngin dua ni ka por menta try nga dua ngam ta ki pai lang ka jong me si sha ka long ka ba ban bot ye me try la ngi bot ko kon ra try tang ban shuyo ye ka jing ro na ki briu ngi tip to try hab ngi bot ye me try ngin it ya ka jing ro ka jong me kham tam ban ye ka jing ro jong ki briu ngin kham it ya ka jing ro ka jong me try mal ka ktien ka jong me ka pen ka mau yang ngi kalau dan kita ki nong sen shar ki ba sngo dei ya ka ji kai ka jong jisu reina marba kita ki farisi kim ya pla te kum ta makiru ki le no kum ki bam tip le ne kum kita ki bam priang mar ki ting yo ba sha kan tat no ki na snagok mar ki kam ya it ya ka jing ro jong ki briu ban ya ka jing ro ka jong play o ngi tip ya ka ta try ka ktien ka jong me ka ang ablay now yanes lu makhal ar ka sa pu ar supply ka kren ni ka ta abe ni ki kon ki jong me ko pa ki nam long ko rat ki nong pen so bhai ki briu ka ktien ka jong me ka ang ablay galatia I wish po kong ti men ta nga bo ki briu nga bo you blay ne nga wat I ka ban pen so bhai you blay nga dang pen so bhai ki briu ngam long ki shakriu chris try nga ngai kita ka ktien ka shai plat ablay babangi bot ngin bot ya me bangin pasubhay ki breu na ban bo ki breu re ban bo tang ya me ban pasubha tang ya me try bat ya ktien ka ba imjo ai bor ni khon jeme kin long ki bislur ai bor ni khon jeme try kin long bi ki basatar ban bot bi tang ya me ko try bagin phai shi kaman na shi diang ne ban phai shi ji kai per thei ji kai breu re ban bot bi tang ya me ko try nga duai nga khon ni ki khon ki jong me hagani ka sngi man ai bor ki da ka jing shlor men simbako kin bot bi try tek ya me hagar tengu jisu nga duai amen but amen amen ala ka tin job lai ka khang ye fi ban bam ki jing bam ki besniu ban di ki jing di besniu onam le sho pet yo ka jing pang ka besniu ka wan api nga maham ye fi kum ushakri jong blai today ta e no ki kwai e ki secret e no ki duma e ki biri e itu raja e itu talap e ki jing bam ki shekar ki e nga kwa ban ong ye fi e no ka kiat ki drops baro e no walum le pop show e no wanum bam tang baki ki bam wanum ong bakari ka culture jongi bagi de bam kwai ken mau baka met jong fi de temple jong blai ki doktor ki ong kata ka jing bam kwai baka jing bam ita ki duma ki kawan ra ya ka jing jot ya ka met kwa ban ong fi de tang bo blai ong wat ki doktor ki ong kata de ta la da la khang wanum le persha yo baka jing pang ka bakam sneer kan wan happy ino kenya wanum ong ngabang ai phin bang e khtin ke jong blai phin bang ban ko ngo yu trai ba de khtin ju blai ger khoi fi ngin sikin do biang sai khsngi bless you both amen